Akashwani Shillong ka khubor ban pule do Elmer Arwar. Kimat bakongsan jong ka khubor manta ka step ka apply tere ujumang kilong. Lapan sange ya ka public hearing jong ka jingtmuti motion ka Shri Simen Halum Sirman East Giant Hills District. Play umentri rangba ka jela u konrat ke sama ya umau long rem bante ya ka yeng thamai jong ka PASF abong Noga College pentip ka office jong chief engineer ka public health engineering bakandon ka jingkhang sipor ya ka greater water supply scheme ha ka absan tri ujemang bat pimbana ka election commission ya ka election raja sabha na ka benda ka absort li ki seat ha ka spotli ki jela ha ka khatpha tri ujelio 8000 arpun rio ka khubor ka bomnya ka public hearing halor ka jing thumuti motion jong ka Shri Simen Halum Sirman ha East Giant Hills la pensange no hinin kesngi hadien baki bor penya kilarai ban Bu Ahmad ya ka jing shingan jong ki pajba hadien ka jing kulmar hajan ka te ka chaka kane ka public hearing ka pala penlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board kamshin nala banya syahmat namal baki jing thut ki bami na ki kinhun ki papersya Nagaliang Deputy Commissioner Umanish Kumar Ulong baga bos sanchar kalapan sange no ya kani ka public hearing na marka jinglong jingman jokaan bat kasuk kasan baga badon menta ban pintikna ya ka jingsuk bat banlait na ka jingjor shushu ki he sarkar kalapan pau baga bos sanchar district bat kitnat badai pet kin sabisar bnya ya ka jinglong jingman swaban shim ya ka no karai ka bakham bnya ki bor pahara ki dangdon ha te ka jaka ban pet ngor bat ban penne ya ka jinglong jingman jong ka jingsuk jing jong kipat ba. Umentri lang ba ka jela ukonrat ke sama ni kesngi ulaple ya umau long rem bante ya ka yeng thamai jong ka PASF abong Noga College bat pleru ya ka conference hall bathmai jong ka hani utura ya ka ni ka project labai pisa da ka Durf Ketal Chemicals India Limited hapo ka CSR bat ka jinglot boro kan long praklu tingka ha ka ni kesngi umentri lang ba ka jela ula ai burom ya ka ni ka project sya UPA sama balaklat no bat ubalong bat ula ongru ba ka puli puthi kadang long ka Ahmad ha ka sarkar haba penpau ya kejing ha ka puli puthi jong ka jela Meghalaya wala ka don khatsaw hajar tili kiskol bat sanpsan hajar ngut kinongi kay ukonrat sangma ula banjur ya kejing don kam ban penbha ya kejing long bat ban penbet ya ka rukom trikam shu uni menteri rangba ula kenturu ya ka college banlong ka jaka puli bat ka bapau nam ban penmi ya kinongi lam tibat-tibet bat kibadon kejing kli ha ka lawai Likely ki PC Center ki badon harilum garo ki layo ya ka jingpen scam jong ka National Quality Assurance Standard Quality Certification na ka National Health System Resource Center kini ki likely ki PC ki long ka PC ha neng mandalgre ha East Garo Hills ka Daina Dubi PC ha North Garo Hills bat ka rang sakona PC ha South West Garo Hills bat kini ki PC ki la pendep ya baro ki kendon badon kam ha ki nrutili ki tenat bakongsan ki bakentup ya ke OPD ka kamera ka khun ka IPD ka laboratory ka program ka koi ka khia jongkari borok ka wei bat ka general administration na ka yang katna ka koi ka khia ka long ba ka jing scam ki pin ya ka jing angnu jong ki PhD ban penroi ya ka jing sumar ka babhasha ki ba shu ru katna ka koi ka khia ka ai khublei ru ya ki medical officer bat ki nong trei jong borok likely center na ka benda ka jing trei lang bat ka jing pesyang ban beteng ban penklan ya ka jing ai jing sumar bat ban pentik na ya ka jing sumar babha ya ki nongpang haman na ki kedan kaken hon jong civil hospital William Nagar East Garo Hills kalala banweng no la ka bajob ya ka jing khia jong ka ovarian mucinous adi doma ka bachipau kilo na uwei unong pang ubadang uplies nam ka karta ba utoi unong pang menta ulakot bha na kalian kata ka koi ka khia ka long ba ka rukom trekam ka penpau ya ka jing IT ba ka jing tibet jong kinong trei ka hospital ha ka ba penpoi ya ka jing sumar ka babha bat ka bakham jan sya ka em lang ka salang ya ka ni ka jing sumar la yalam da surgeon u Dr. Vince CM Mumin bat u doktor barang ba jong ka gynecologist u Dr. Conrad Marang kat kum ka jing thu jong ka tanat ka koi ka khia ka jing tre lang jong ka kenhun kala pentikna ya ka jing job ka basuk halor ka ni ka jing pang ka ba shu ka tanat kala benrap ru ba kum kini ka jing job ki pen scam ya ka jing shanya jong ki ba ha ka jing syakri jong ki hospital jong ki district ba ki pen pau ya ka benta jong ki kenhun sumar ba IT lut ha ka jing sumar ya kinong pang kani ka dei ka Akashwani Chilong ka bolam shapi ya ka khubor
Cameglia Board of School Education hingga sengi kelapan mena ya ke result jong ke second school living certificate supplementary examination R1000 Rio hakaba ke pas ke long khandai pho pen khat 100%. Kat kum ke pentip jong ke ambus karai jong ke examination committee ban pelong atli ke examine SSLC ha ke sisnem kala ailat ya ki kertong ki baklem job ha ke pesang balingkong bat ki mi biang ha ke ju hi ke snem ha ki subject bat ki subject ki bam sim lapas kabut kalau ongru bakani ke sinjam ke yarap ya kisamla puli bakinung pensop ya ke sisnam ke chongki ka office jong chief engineer public health engineering lani PHE Meglea kala pentip ba ke jingkhang sipor ya ke Greater Shillong Water Supply Scheme kanlong ha ke singining kong ka absan trek ujemang nadu ka por sipo bujim step hadu ka por sau buje janmiet na ke benta ban bu ya ki hinriu kiwi high tension panel batmai bat ban bujili ya ki machine pumping ha kani ka por shutdown ke jing penpoi sha ka nong ba shilong bat ki jaka bamarjan kan khang sipor nagalian ki he sarkar ki lapan ka penpau ban on persangkat bala ban penpoi biang ya ko ha ka por ka bakloi hadin baladep ya ka kambu shu kani ka tangat ka lapan paru ya ka jing ngosi halor kani ka jing ka balami bat kalapan ya ka jing trailang na kipat ba ha ka por ba maramon ka election commission kala pembena ya ki election Raja Sabha na ka benta ki South Liki seat hak shipotri ki jela bakan long hak khat pratri ujeliu hadin ka jingsong that jong ki katto kat ningut ki khot bamenta na pedeng ke bela pendep ya ka samoi trekam ki long menteri rang badu barim kari UHD Dev Govda bat ki long yalam ka Congress Mallikarjun Kharge bat Udik Vijaya Singh kat kum ke jinget hu jong ke election commission ka samai trekam jong ke dekhot basong khat kan kut hapadeng ka arhui terik ujeliu bat khat khanda terik unai tung arajar arpun riu la ban kedau ba ke jela meglia ka badon ka wei ka Raja Sabha sit ru kan net syaki election banjit ya UMP Raja Sabha batmai kumbalong menta u Dr. Wanwai Roy Khaluki ude u dekhot jong ka Raja Sabha na kani ke jela meglayam Henang kesni uminti rang ba kejela ukonat ke sama ulapli ya umau nongrem na kebenta ki lai teli ki projek penroisor ki behe atura ki bakentup ya kejing ben mahatmai ya ke najing bazar ke jaka yang kali bat ke jaka pet film bebun kerdan hadokop gre bat kejing penmai ya ka SMELC complex ka projek penbahapat ya ka najing bazar ke basong don riu phau pen nyo pun riu klo tingka kendon ya kejing tei ke bakham ha jong ke yo ke jaka yang kali hapo ing ki jaka hotel ki dukan ki jaka di jing di bat ki jing penong kampai ba ka dokop grey complex kan ai jaka yang kali na ka benda aspa teli bat kan don lightly ki cinema screen bat ka jaka ya kai bat ka jaka bam kat ba ka SMELC complex balapen hmai kan don ya ka art bat culture prominent ki jaka bu jing tho ka CM Youth Center ka Kids Zone Park bat ka Active Aging Center na ka benda ki Reutman Hatura Komisi Benda ban pengklan ya kejing syakri hakakot kekia jong Keriboy District. Deputy Commissioner kani district Abilaj Baranwal hingga kesni ula IT ya kawai ke ambulans ya kesenjuk kirang basnong jong Keriboy District hadirin kejing kerpat jong kani keseng. Na kaliang chairman kesenjuk kirang basnong uba Bibi Makdo lembat ki pat kinong elam snong kilapan pau ya kejing songu ya ki bor penyait district kibala ai jing kesan ya ki nakapor syakapor. Kini kinong elam snong kilapan pau bakani kalikit nongpang kan ajing mentoy shibun ya kinong pang kibadon kam jingerap kerki bat ban pensuk ya kejingkit syaki hospital bat kijaka sumar haswa bau abelis baradwal kenria sya is kasil sesik kasenjuk kirang basnong kariboy kalakit bokit riang ya ubaranwal halor kani kejingkit kli kapatemai kejong swaban pengkut ya kubwa sesin kimat bakongsan lapin sange ya ka public hearing jong kejing tmuti motion ka Sri Simen Halum Serman East Hill District play uminti rang ba ka jela ukon rat ke sama ya umong nong rem bante ya ka yeng thmai jong ka PASF Abong Noga College pentip ka office jong chief engineer PHE ba kan don ka jingkhang sipor ya ka Greater Shillong Water Supply Scheme ha ka absan terik ujemang bat penbena ki election commission ya ki election Raja Sabha na ka benta ki up south ligi seat ha sipot ligi jela katu ka khubor ka lakut ka bawan chapi na studio jong ka Akashwani Shillong bat sakiliat por ni se so bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor khtin Hindi bat bot pat sai khubor ha ka khtin Pareng kani ka dei ka Akashwani Shillong